Amring, kiwei kiwei ki hima, ka jinglilam ïa ki jaka raid. Ka long kaei kaba wanrah ka jingsngewsih ïa nga. Bad mynshuwa ruh ba nang trei kum PIDA, nga shim case, case, case. Ka Sospung ruh ïa ju. Shakun case, shakun case, shakun case. Ban ong lano ngan ïoh ïa ka thep ban shong hangne, ma ngan ïoh ban pynbeit. Ba mynta ba nga shong ïa ka post ruh, nga ong ïa phi, ka jingkhun kam dei kaba kai. Namar kumba pynban ïa ka President Rangbah jingshim hapoh Wanphrang. Ki aiñ kiba don ha council mynta ki ïada ïa ki hima. Ba ngin leh ïa ruh ka jynjar bha. Teng teng nga shong phi sim kham kham leh nga shong phi. Namar ka bor ngim ïoh leh. Haba ngi ïohi ki jingsniew ki don, ki jingduh jong ngi, ki jaka raid jong ngi, jingshah lilam. Kawei sngi ba long ïa phi ba ngi ki nongshong shnong ngi, ki shnong tang ki nong ba shim wai. Nongtrei wai, ka jaka jong no jong no. Ba mynta sngi leh sngew sa kata ka jingeh ba phi shem, ba lehse ngi jaka ngi ka la poi sha Assam, ka long kaei kaba sngewsih. Bad ka jingleh jong ka hima jong ka Nongspung ban ai autonomy ïa kane ka shnong. Lehse nga ngeit phin trei shitom ba kan ym poi sha ruh shata. Phin trei shitom ba ka jingai tuh, ka jingai pata kumar ruh kan ym ïai long shuh. Ba nga ong ïa phi ha ka EC ba shong ma ngi mynta, ngin ïatreilang. Ngin ïatreilang ba kine ki jingbam, bam sap, jingbam khuid, ngin ïa weng noh. Mynta lei phi check ki kynnoh. Pynpeit ïa news ki ong ba, oh, wan ïa u Prah, u Kumar Shnong ruh. Nga ong ïa phi lada ka mih ïa u Kumar Shnong, haba ka wan pynpeit, kam salia ka. Ka mih ïa Facebook ngi, da wan ïa u Prah, u Kumar, ka Sohra, u Kumar, Pynring, u Kumar ngi. Ngi la ai ki pynshai, nga ngeit ba phi ïa, mo phi ïa sngewthuh. Hynrei ngi wan ban pynbeit. Ngi ïeng ïa ka hok, ba ngam salia. Ngin ïa pynbeit beit, ka nang shong te ngin pynbeit. Bad ka ruh nang phi nang lam thied ngi. Ba ka ruh nang pura nang tasan sken ngi leh ruh la ïa pynbeit. Ba la don mano mano bym ïaid beit, bym ïaid lynti, ngi hap shim ka lynti ba katkum ka aiñ.